ka long ka jaka kaba ngi wan tang shibit por, bad hadien nangta ngi ïehnoh ïa ka. Tang ba bun ki katto katne ngut ki riewstad jong ngi ki bym sngewthuh bad ki bym ngeit ïa kane. Ki shu pyrkhat barabor ba kaei kaei kaba ki don mynta kan ïaineh bad ki barabor. U Alexander Bakhraw u la shem ïa kane hadien ka jingleh lynti ban synshar ïa baroh ka pyrthei. Hashwa ba u Alexander un mih ban hiar thma ïa ka pyrthei, ban shimti ïa ka pyrthei baroh kawei, u la leit ban shim ïa ka jingkyrkhu lane ka blessing na uwei u riewkhuid ha ri Athen, uba ki khot kyrteng u Diogenes. U Diogenes u long u riewkhuid ka ri Athen, u bym ju tieng ïano ïano, bad uba ki ju ong ba kat kiba ïathuh lypa ma u ki ju long beit. Une u riewkhuid u smat bha ban thiah ha kawei ka synduk kaba ki khot ka barrel ha ka ktien phareng. Bad haba u Alexander u wan ban kynduh bad une u Diogenes, une u Diogenes u la kylli ïa u, "Me long mano? Who are you?" Bad u Alexander da ka mynsiem ka jingsarong bad kat u syiem te mo, u la jubab, "Nga dei uta uba ki khot u Alexander Bakhraw, Alexander the Great." U Diogenes u la jubab da ka sur kaba kham eh, "Me mem long uba khraw. Namar lada me me long uba khraw, men jin da la ong ba me long uba khraw. You are not great, because if you are great, you would not have said so. You are not great at all. What do you want from me? Me kwah aïu na nga?" u kylli u Diogenes. U Alexander da ka mynsiem kaba sarong u la ong biang, "Nga mut ban shimti ïa ka pyrthei baroh kawei. I wish to conquer the whole world." U Diogenes u la jubab, "Ym don mano mano ba lah ban shimti ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei me dei ban shimti ïa lade. You could not conquer the world. You should conquer yourself." U la ong shuh shuh, "Kine ki jingmut jong me ki long basniew. Khie leit, men ym wan phai shuh sha ri Athen." U la ïathuh lypa. U Alexander u la leit ban shimti ïa ka pyrthei. He went on to conquer the whole world. Hooid, u la shimti ïa ka. La jan shiteng ka pyrthei u nang shimti, nang pynheh ïa ka hima jong u na kawei ka jaka sha kawei pat. Tad ynda u la poi ha India, bad nangta u la phai dien noh. Hynrei hashwa ba un phai dien, phi tip u Alexander u don ki nongthoh kiba thoh ïa ki jingïathuhkhana shaphang jong u. Na kata ka daw ngi tip shaphang u Alexander. Hashwa ba un leit phai, u la ïohsngew shaphang kine ki sadhu lane kiba ki khot ki yogi. Bad u la kwah ban rah uwei na ki sadhu lane ki yogi na India sha ka ri jong u. Bad u la hukum ïa ki shipai jong u ban leit shim ïa uwei na ki sadhu. Kumta ki shipai ki la leit bad ki la kynduh ïa uwei u sadhu ba shong ha kawei ka krem, u dang pynlong ïa ka jingduwai. U nongthoh jong u Alexander u ong ba u kyrteng u Dandamis une u sadhu. Ka tip ka mut aïu Dandamis? Ngam tip. Ki shipai ki ong ba u syiem jong ngi u kwah ba phin leit ryngkat bad u. U Dandamis u la jubab, "Ngam treh. Ki ong shuh shuh un ai ïa phi kat kaba phi kwah, ka ksiar, ka rupa, ka jingdon jingem, kat kaba phi kwah, phin ïoh ha u syiem Alexander lada phi bud ïa u." Bad u la pynphai sha ki, "Ngam donkam ïa kita kiei kiei baroh." Kumta kita ki shipai ki la leit ban ïathuh ha u syiem ïa kaei kaei kaba la jia. bad u syiem Alexander u la wan da lade hi ban kynduh ïa uta u sadhu bad u la ong, nga kwah ïa me ba men wan ryngkat bad nga. Bad u sadhu u la jubab, ngam sngewhap ïa kata ka jingtyrwa jong phi. Ngan ym leit. Bad u Alexander ha ka jingdom u la ong, hato mem tip ba nga long uei? Hato mem tip ba nga long u syiem ba ki khot Alexander uba khraw? Nga la pynjah ïa me tang shi khlem ma me bad kane ka ïing trep jong me kin jah noh tang shi khabrip ka khmat. I can eliminate you and your hut in just a blink of an eye, ong u Alexander. U Dendemik u la jubab, nga tip me dei uei. Me long u shakri jong ki shakri jong nga. U Alexander u la dom khmat kiew sha bneng bad u la pyrta ïa u, kat ïa u nongsynshar ki nongsynshar, me khot u shakri jong ki shakri. U Dendemik da kaba jajai u ong, ka jingdom ka dei ka shakri jong nga. Bad me, me long u shakri jong ka jingdom. Me la dom tang namar ba ngam treh ban wan ryngkat bad me. Bad tang namar ba ngam treh ban sngap ïa ka jingong jong me, me la mut ban pynïap ïa nga. Kata me la long u shakri jong ka jingdom. Bad na kata ka daw me la long u shakri jong ka jingdom, uba long ka shakri jong nga. Na kata ka daw nga ong ba me long u shakri jong ki shakri jong nga. Alexander hadien nangta u la kynran dien noh. U la ong, hangtei ngam lah ban pyndem ïa une u Diogenes, hangne pat ngam lah ban pyndem ïa une u Dendemik. Tangba wat la katta ruh, hadien ka jingpyrshang kaba kham bun sien, u ïakynduh ïa uwei u sadhu uba la khot kyrteng u Kalanas. Ka mut aïu Kalanas ngam tip. Une u syiem la pynmynjur ïa une u sadhu uba khot kyrteng u Kalanas. Bad une u Kalanas u la leit ryngkat bad u Alexander. Bad hadien nangta ki la long shi paralok, shi paralok eh. Bad hadien kata, katba ki nang phai na ka lynti jingïaid jong ki, ynda ki la poi ha Arabia, une u sadhu tip don kaei kaei ka jingsngewsih kaba khraw, bad u la pynïap da lade ïa lade. Tangba hashwa ba un ïap u la ai ei ei ha jingmut jong une u Alexander. Tharai une u Kalanas u la pynrung ïa kaei kaei ka jingshemphang ha khlieh jong u Alexander. Bad dei na kata ka daw Alexander, hashwa ba un khlad noh na sla jong ka pyrthei ha ka jingthiah pang kaba jur bha, u Alexander hapdeng jong ka jingthiah pang ba jur bha, u la khot ïa la ki shakri bad ki minister jong u, bad u la ong ha ki, nga kwah lai jait ba phin leh ïa nga hadien ba nga la ïap. Kaei kata mo Syiem Kynrad, ki la kylli. U ong, ba nyngkong, ynda nga la ïap, ai ba ïa ka met jong nga yn rah tang da ki doktor kiba sumar ïa nga. Kaba ar, ha ka por ban rah ïa ka met jong nga bad ba yn tep ïa ka met jong nga, ha ka lynti ïaid na ïing haduh ban poi sha lum jingtep, bret da ki ksiar. Bad katba ki doktor ki leit na shakhmat, bret da ki ksiar ha lynti ïaid naduh na ïing haduh ban poi lum jingtep. Kaba lai, ynda phi la thep ïa nga hapoh ka synduk, kynmaw ban sei ïa ki kti jong nga baroh ar shabar jong ka synduk. Ki myntri bad ki shakri jong u ki la dap da ka jingphylla ïa kine ki jingkwah jong u syiem ba khraw duh jong ka pyrthei. Bad ki la kylli ïa u, aïu u mut da kine ki lai tylli ki jingkwah jong u. U Alexander, hapdeng jong ka jingtlot jong ka met, u la jubab kumne: Kaba nyngkong, nga kwah ba ïa ka met jong nga yn rah tang da ki doktor ba sumar ïa nga. Lyngba kane, Nga kwah ba ka pyrthei kan tip ba ki doktor ki lah ban sumar tang ïa ka met jong nga. Ki lah ban sumar tang ïa ka met jong u briew, ym ïa ka mynsiem jong u briew. Ki doktor ki lah ban sumar tang ïa ka met jong u briew, ym ïa ka mynsiem jong u briew. Ka jingkwah ba ar jong nga ka long ba phin bret na ki ksiar ha lynti ïaid, naduh na ïing haduh ban poi lum jingtep bad yn tep ïa nga. Ka jingkwah jong nga kane ka long namar ha ka jingim jong nga, naduh ka por ba nga dang samla, nga kwah ïa ka bor, nga kwah ïa ka spah, nga kwah ïa ka burom. Hooid, nga la ïoh ïa kine ha ki por ba nga dang im. Everything you know is in your mind. Bad ynda nga la ïap, kim lah ban bud ïa nga. Bad haba phi bret ïa ki ksiar ha lynti ïaid ruh, kim lah ban bud ïa nga. Ka jingmut kaba lai, ha kaba nga kwah ba phin sei ïa ki kti jong nga haba phi la thep ïa nga hapoh ka synduk, ka long ba nga kwah ban pynpaw sha ka pyrthei ba kat u Alexander Bakhraw, uba ka jingdon jingem jong u, uba tang ki shabi jong ki ïing kiba u la buh ïa ki spah ki jingdon jingem jong u, donkam da ki hajar ki ut ban kit. Bad hynrei ynda u la ïap, nga kwah ban pyni sha ka pyrthei ba nga leit phai thylli. Ka kti jong nga ka long ba thylli, ym don ei ei. Da kine ki kyntien, u Syiem Alexander u la ring mynsiem ba khadduh eh, bad u ïehnoh ïa kane ka pyrthei. Ka long kaei kaei kaba sngew eh ban ïohsngew ïa kane ka dei. Hynrei kata ruh bun ki riewstad jong ngi ha ka pyrthei kim ngeit ïa kane. Ki dang pyrshang tang eh ban pynshisha ïa kaei kaei kaba ki don, ka neh bad ka sah bad ki junom. Tangba kim tip ba ha kawei ka sngi baroh ngin sa leit. Ka ktien ka ong, da ka jingsyep ka khmat jong me, men bam ïa la u kpu, haduh ban da men phai dien pat sha ka khyndew, namar na ka la shim ïa me. Naba na ka dewmet me long, bad sha ka dewmet men dei phai pat. To ngin ïa ong lang. Amen.